Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Ka East West Group of Institution Bangalore, kaba la don kumba 50 snem eiei bad kaba paw bha, ka khot admission na ka bynta ka nursing and paramedical course. Ïa ki jingtip ba kham bniah, call ha kine ki number harum. Hadien ka jingbun jong ka jingmih ka jingsngewsih sha katto katne ki longïing na ka daw jong ka jingïatyngkhuh kali ne accident kaba la wanrah ïa ka jingduhnoh ïa ki mynsiem ba kordor, tang na ki jingjia shi lynter ka surok jong ka National Highway 06 ha ki bynta bapher bapher ka Ri Bhoi District, ka office u Superintendent of Police lyngba ka Nongpoh Police Station ka la pynlong ïa ka jingpeit bniah bad talasi ïa ki kali kum shi bynta ban pynsngewthuh paidbah ïa kaba la pynlong mynta ka sngi ka 25 tarik u Jymmang. Ha kane ka jingpeit bniah ïa ki kali da ki pulit pynïaid kali hapoh ka jingïalam ka Deputy Superintendent of Police ka J. Rabha, na Nongpoh Traffic in-charge u Rubul Ali lem bad kiwei de ki officer ki la talasi ïa ki ar shaka kiba ym bud ryntih ïa ka Motor Vehicle Act hapoh ka section 181 bad 194, ba kynthup naduh ki nongñiah kiba khlem phong helmet, kiba khlem don driving license, kumjuh ruh ïa kiba ïaid sha side jong kiwei. Ki pulit ki la ïoh ban bat ha ryngkat bad ka kuna. Haba pyntip sha ki lad pathai khubor u Sub Inspector ka Nongpoh Police Traffic Branch, u Bah B. Thangkhiew, u la ong wat lada ka tnat pulit lyngba ka Traffic Branch man ka por ki la pynlong ïa ka jingpynsngewthuh paidbah ba ki dei ban bud ryntih ïa ka rukom pynïaid kali, khnang ban lait na ka jingjia ba sngewsih kaba lah ban duh ïa la ka jingim. Dei halor kane ka tnat pulit kan ïai bteng ïa ka jingpyrshang jong ka ha ryngkat bad ka kuna kaba heh, khnang ba ki paidbah kin sngewthuh bad bud ryntih ïa ka Motor Vehicle Act. Haba kren sha ki lad pathai khubor u Bah B. Thangkhiew u la ong kane ka long shisha kaba sngewkhia ba tang ha ki lai sngi kiba la leit noh ki la don ki jingjia accident kumba 15 sien kaba la jia hapoh National Highway 06 ha Ri Bhoi District, tang namar ka jingñiah thurmur bad kaba la pynlong ïa kiba bun ki longïing ba kin duh ei ïa la kiba ïeit ba thoiñ. NHT number ML 58 R850. License ym don, helmet ym don, nangta plus lai ngut ki shong, ka capacity jong ka scooty dei ar ngut. Kata bad ka helmet ki phong. Balik main road. Kata ban ïada na ka jingim bad ka jingmynsaw bad ka jing accident. Hynrei kine pat kim shym ñiewkor ïa kata ka met bad ka mynsiem jong ki. Sngew ba ka dei ka met ka dei ka dei ka nar. Mynta ka daw helmet kim donkam ban tap. Ka driving license ruh kim donkam ban ïada ko. Ban ïada na mynta ka mo ong noh ka wait ïa ki. Dei kim don, kim shym pyndonkam kita, dei ka donkam. Habar jong ka rule jong ka Motor Vehicle Act, ka 181 Motor Vehicle Act plus the 194B. Kali, khlem driving license. Ïaid wrong side. Khlem helmet. Shong ar ngut scooty. Hynrei kim burom ïa ka aiñ shisien ka sngi ruh. Kiba khlem akor ruh kata ka na por sha por nga ju kha, ngi la ju fine. Tang general ngi fine. 500 tyngka. Hynrei kim ñiewkor ïa ka burom. Bad khamtam kim ïeit ruh ïa ka met bad ka mynsiem jong ki. Ki kheiñ ka met ka mynsiem jong ki ka nar lane ka sting budi. Kum ka sting budi ki sngew ba ka dei ka met jong ki hynrei. Kum pashor. Ha ka slap. Ami snam la pait, la ïap, la mynsaw, man na ka por, na ka por, man ka sngi mynta accident. Ana Sunday ba la dep, ndai ki accident. Tang ka jingkhlem akor jong ki nongñiah. Khlem burom ïa lade, khlem burom ïa ka mynsiem la jong. Tang la dei surok ba, ïa katba mon, leh kumba dei, ana posuin, leh kumba ïa aeroplane. At least ïa lade ban burom ïa ka met bad ka mynsiem la jong. Haba leh ka dei surok ba. Ïa lade kim kinkor, ïa kiwei kim kinkor. Ki sngew ba dei ka miah na suin. Da dei aeroplane hawai to ngim donkam ban ïa tukla ruh kata. Bad ngim donkam ba ngin pynbor ïa ki mynta ba helmet. Ban ïada na ka jingim jong ki hynrei ki sngew ba dei ba na ka surok kim ju burom, na u tring burom, na u parking burom. Hangno ba buh symbud hangta ki ïeng pyrshah. Hangno ba buh ki one way hangta ki ïaid pyrshah. Te ngi mynta ngi hap leh katkum ka aiñ. Katkum ba ka sorkar ka la phah, ka phah ngi leh kumta.